Ningkong ngamla klem da ai kublay ya kino kershan ki baju kershan yang iman lagapor bat ki subscriber bat kinong page hi baro ki baju page ya ki video hagani ka channel kublay shibun naga batajo hi baro bat kaburam baro kale chapi ki baju kershan yang iman lagapor di hagani kapor kabam tang ngakwa ban pentip chapi ba ngindon biang ya ke competition hagani ke channel ka jongi but ngindon ya ka singing competition te lada don na pedeng jong pi ki bedon sap hagaban ruai te snow ba ban ya shimen talang hagani ka competition but kumju uru ya ka ba punya share lem shaki perlok ki jong pi ki bedon sap ya ka ban ruai but ya gani ka competition sedang no na du ka arp hutar jong benai ni te lada don na pedeng jong pi ki bom shai ki bom sotho ki bakwa shushu ya gajing shai tingla bu ya number phone hagani kadur phila ban phone phila ban kali jing tip nangi ban ngi kloy ya gaban penshai shapi bat lada pempat dep ya gaban subscribe ya gani ga channel ka jongi alam ka jing kershan nang manginang yo men sim hakil yang baro bangi tray leng ba ka jing kershan jok ki pat ba de kublay shibun insa pentipat dadon ka ai